khurnam jop ka Real Madrid ha ka jingïalehkai kaba nyngkong jong ka samoi ha ka Champions League. Bad ka Arsenal ruh kumjuh. Te nga pynsngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi dei i ba dang thymmai, sngewbha ban subscribe, like bad share. Te hooid paralok, ha ki jingïalehkai Champions League hynnin ka miet hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Athletic Club. Kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba itynnad. Bad ha ka kylla step kaba nyngkong, kane ka jingïalehkai ka la kut ha ka jingïakhaid da 0 la 0 kol. Hynrei ynda la wan phai sha ka kylla miet, u Gabriel Martinelli tang shu mih na ka substitute, u la ïoh ban thep ïa ka gol ha ka minit kaba 72. Bad dei ha ka minit kaba 87 la ïoh biang ka Arsenal ban thep ïa ka gol kaba ar lyngba u L Trossard, kaba pynlong ïa ka ban jop da 2 la 0 kol. Bad ha kane ka jingïalehkai u Gabriel Martinelli u la long kum u man of the match. Katba ha kawei pat ka jingïakhun hapdeng ka Tottenham pyrshah ïa ka Villarreal, ka Tottenham ka la lah ban jop da 1 la 0 kol. Bad kata ka gol ruh ka dei ka jingthep bakla jong u kol ka Villarreal. Katba ka Benfica ka la shah pynlem noh da 3 la 2 kol ha ka Qarabag. Bad ka PSV ruh ka la shah pynlem da 3 la 1 kol ha ka Union Saint-Gilloise. Katba ha ka jingïakhun pyrshah ka Juventus pyrshah ïa ka Dortmund, kane ka jingïalehkai ka da long shisha ka jingïalehkai kaba itynnad. Namar baroh arliang na kine ki tim ki la ïalehkai bha. Bad hooid paralok, ha ka kylla step kaba nyngkong, baroh arliang kine ki tim ki khlem ïoh ban thep ïa ka gol. Ki la kut ha ka jingïakhaid da 0 la 0 kol. Hynrei ynda la wan phai biang sha ka kylla miet, baroh arliang kine ki tim ki la kut hi ha ka jingïakhaid da 4 la 4 kol. Bad ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka Marseille, kane ka jingïalehkai ruh ka da long hi kaba itynnad. Namar dei tang ha ka minit kaba 22, ka Marseille ka la ïoh ban pynkhih nyngkong ïa ka jar lyngba ka gol jong u Tiwe. Hynrei dei ha ka minit kaba 28, u Rodrygo u la ïoh ïa ka foul penalty kaba la shoot da u Kylian Mbappe ban pynïakhaid ïa katei ka gol. Bad ha kane ka kylla step, kine ki gol ki la neh hi kumjuh. Hynrei ynda la wan phai pat sha ka kylla miet, dei ha ka minit kaba 72, ka Real Madrid ka la hap ban ïalehkai da 10 ngut shiliang. Namar u Dani Carvajal u la ïoh ïa ka red card. Hynrei ha ka minit kaba 81, la ïoh biang ka Real Madrid ïa ka penalty kaba la shoot da u Kylian Mbappe. Kumta ha kane ka jingïalehkai u Kylian Mbappe u la thep ar kol lyngba ki penalty, kaba la pynlong ïa ka Real Madrid ban jop da 2 la 1 kol. Bad mynta u Kylian Mbappe u la dap 50 gol na ka bynta ka Real Madrid naduh ba u sdang join. Bad ka Real Madrid ka la long ka tim kaba nyngkong ban jop 200 tylli ki jingïalehkai ha ka Champions League. Bad ka long ruh ka tim kaba nyngkong ban ïoh thep da 700 gol ha ka Champions League naduh u snem 1992. Khublei shibun.